jingpule na shithi upaulos bakhraw ki Khristan harom kalenong kabasaw khod iway hadu pra tikumta nginong ayu shepang u Abraham ukba menjungi kum kado namar lada lapen man hok u Abraham da ki jing Henry kum kabainong Henry haba ubriu trei aa Henry ngeit hauta uba penman hok yaki bapong ya ga jingngeit jungu lanyo kum kahok kumta uda bedru ukerku kerdo ya ubriu uba Blei unyo kum uba hok klem da don kikam suk kito kiba layo ma yela ki jingle palan bat kiba layo telep len yela kipom suk uta ubriu ya ubau try unyo ba nongpop shu ktien jong utry kasam lai pu ar khod iway hadu ar san bat khatway suk uta ubriu ubalam map no ya ka jingle palat jungu ubaya ka pap jungu laweng no suk uta ubriu ya uba Blei nyau shu kum ubam ha ubam don jing arsap hakaminsiam timinta ngalapla yela ka pap hame ngam shem la set yela ka jingsniu ngalaong ngan pla yela ka lat kalen ha utrai to smoke ha utrai but do shat kamen koryu ha to risa da ka jing kamen pibaro kibakhut ka do anon ka gospel kat kum ulukas kalandong kapakhat ar kat khod iway hadu henyo kat ba ki pat ba kidang yelum da ki hajar hadu ba kila kum ya yu paramaki ujisu ulakren shua hakisenran jungu to sumar na uthiat ki pharisi ngamut kajing arsap ya kabala set an sapen pau ya kabala buri an sa sei madan te kumta ya ka ei baphiong ha ka badum an sayo slo ha bashai badya ka ei baphi shu ya kran siaw ha ka kamra blakhang khop an saparta jam na lortunung yin ngong ha phi ko lok junga wating ya kito kiba penyap ya kamen Henry kibamla banle ei palat ya kata ngan pen I ha phi yano dei banting to tiang ya uta uba enda upenyap udan bor pan penno hapo dujok hoon ngakento iphi to sheptieng yu hato kim di pisa santli kisim ying penban wat ya kawai nagi Blei klet wat ya kishnu halor kakli jong phi lanyo kumta wat sheptieng phikam shong dor ban ya shibun kisim ying ka gospel jong utrai